Uwe ubri ubala syak kiam ha ka arpulai terik kelalingkot halor ke jing syak kenok ba ula berngiam ban bu bom ha ki bun teli ki jaka ha keleng kenong ba Shillong. Uni uba syak kiam udei u Edward mayong lai punyos nyam kerta. Ula syak kiam na ke jaka sak ba shipor jong u ka badon haloa new colony lai umkra hadin ke jing mudui e jahar persyak ya ula ya tu USP ka East Khas Hills uba Vivex im. Kat kum gejing ujor e jahar unong mudui ulayok pediang ya ke SMS lengba ka phone na unamba bom lak bantim uba berngiam ban bu bun teli ki bom hapok kanong ba Shillong. Unong pa ya kani ke SMS ula pun pau ba udei udukot jong ke Ribhoi gang. Maria yo ya ke jing ujor ki pulit kila register ya ke case hapok ke kendon BNS Act. Uba Vivex im ulaya thu ba marmar na kaliang ka Special Operation Team SOT jong ka East Khas Hills kila shim kia bat penlong ya ke jing kendra ringkat ke jing arab jong kit pulit na ki district Bamarjan. Hadian bala penlong ya ke jing kendra baro shimit ban lap ya uni ubriu ki Special Operation Team SOT kila lak ban kem ya Edward mayong na ke jaka sak ba shipor jong u. Ka phone ka bala pendon kamban pa ya ke jing berngiam ban pynbthei bom ru lalap bat lap kurup ya ka ula benram. USP ula ong ba omla ban kentat ya ke jingya day jong Edward bat ki kenhun lekno ha kene kapor namar kidon ki sakhi persyak ya u. Ki pulit ke distrik kidang penlong ya ke jing kendra ka bajur ha baro ki jaka ha kenong ba bat ke jing pahara hapok ke distrik ban khanglat ya kino ki jing temu ban pentut ya ke jing rakhe ya ke Republic Day ula ong uba Vivek bat khot ru ya ke jingya trilang na ki pai ba ban tem ya ke jing snew.